Haka jing syar ka balai post nem ka jang uni usem asa. Usem joka Israel bekerteng u basha. Bade usem joka Israel ka basha tay. Long ba uni u basha hadien jang ka jinglong jarjar ka jang u kabala next lem ba ulawan ye ka banyilek thama ya uni usem jang ka juda. Uni u basha ulas dang ye ka bantai ye ka takakut. Haka takasnong la bakat baya ka bala khot ka rama. Kabalong kanong kenti jang kajat Benjamin la rangi pet ne po Joshua kalong ka bakat prat kat ka ba arusan. Kadaw ba uni usem basha ujet bantai ka kut ha ka ni kisnong rama kalong kanang ye ka ba unum sya yano kibana kata ka hima ka jugu ye ka bikin let ye ka bikin ya penyasoro ya de sya kahima juda leni sya usem asa namar bon ba kikun Israel naga than ka basyate law makilawan ye ka bikin ya penyasoro ya de bat asa bat ka juda haba kila ye bau try ulalong ringkat lem batu kemudian po ar chronicle nong bakat san dekat ubah kendai bat kan reu kalau nong dekat ke ba ningkong kiwan nomor beki yoi bau blay ulah dan ringkat lem bat unus asa wow kat nu kalong kejik sotenak raja ba kiweru kiwan ia kebanyakan sukna bat pitang lah nomor beki balai ki nomor bau blay udah ringkat lem bat ngabat pi habau asa ulatip sepang gane long bulapan ke jingrap bat ulat terwaru ia kata ke jing sok na uni usem ke Syria u bekerteng u Ben Hadad bat uni usem ke Syria ru ulat pediang sngobha nama ulat yo atat ia kata ke jing ai sngobha ke jing u ke bar kerhai bat ulai lek persyak penban ya uta usem jang ke Israel basyate uni usem Ben Hadad wala raja wala dan yang kata gajing te kular bad ula penkenyak ya tak kular bawa persyak ban yung usem basha tang namar balai gajing kerpat yung usem asa bat gajing ai gajing kani gajing le jong news asa kabalong gajing pan jingrap na news ke Syria belong Ben Hadad ka penpau dan ringko ia kata gajing tuna gajing ha ka ban syania how try anda boleh snow yang usem basha bola pet kerat na kata kasnong rama u asa wale kenu lalet ban kitno taki mab taki ding kiba u basha wala mentay taka kut bat ula tay kelapat ya kekut kabadan apo geba bat apo mespa kabangi ia po ar krantul nong bakan reu kat keba en reu ha kata kapor u play ula say yo unong yo lani ong te pring usia tinglam lang bu nong tu lupa obo kerteng u hanani ban let ban sneng bat bania tu lupa ya ke ban sajai u asa bat kumjur ke himaj u namarba kilajet ya ke bakin syania hau beriu om ha u play kenma ba ka tinju play ko ong kum ni long belatim ya u beriu ba syania hau beriu bana jabom jet ya ke ban syania hau try kini kilong kita ki kentien ke ba uni u henani ula kren syau asa namar bamela syania aus Syria bat memshem la syania au try u blejame namar kataken upa yapom usem Syria ula latno na kakti jame kamar kedek jing tumu jong blay ya gabon IT no ya usem jong ke Syria hau asa ndai namar bulawat jingrap no tu blay wang menem yo syuk menjap ju hatu ki Ethiopia bat kilup kem shim la long upat ba bakrau bat ki kali ya pom bat ki nong shong kula shibun lakum taru namar ba milashania hau trai ula ai no yaki ha ke ti jame kane re ke kren ban piken ma ke bau ublay ula yarap ne kata ban job ya usera bat ya kun chipai Ethiopia baro namar ki khmat jong utrai kila shat keleng ha ka perthai baro bat pingklanya le de bat kita ki ba ka donut chungki ka janai ha kane mela lebit na do minta min sayo kitma ya ka begini na ar chronicle nang khat re khat ke ba nyo bat
hadu kat ke ba kendai uni asa Maria snow gini kikin tien ha ka kaya ka ba un pedang ya kita kijin pendek ha ka jing ula jet penban ya ka ban bitar ka tin jumlah ko tu ba bitar lep belum tang bos bitar la hakem yu ni prophet hanani belum tang bos hakem la set bendiru yu bat kumjuru tang boleh ya kan ka kam hendrai la le kom no long la banbor ya ka to ka ngut kibrio ha ka por le sikla mde kibrio ki bai kersan ka jingkran ka jong ni prophet hanani ka ba kam snowling go shushu kalong bahadin jong ka live kuntai snem jaga jikshin sha ka jong us ulaya pangjur hakiki jat ki jong penban wat hakum kata kapor ke bau yat ning ba jaga jingpang om shim latmu ya syu ya ban wat ya ublay ya ka jikem long ba ka tinjum lagi tu ba ula khamshania penban ha kita kinam pun kya lene ha ki doktor ban ya ka ba ushania ha ublay ulawat ya ka jingrap na ki doktor ban ya ka ba wat ka jingrap la ublay bat hadin jaga jiksin shar ka ba saphoisnem ka jok ulayap no pala teblem yu bat ki pa temen jok ohi kan ni kalong kata ka information sapang ka jinglong ka jing ka jong ni usim asa mentapat an kedak no epi syakani ka pang ka baar ka bolong ka lesson ka bangi ni yo na ka ni ka jinglong ka jing jong usim asa hawa dan simun ki lesson ki bangila ban draw out na ka ni ka jinglong jing ka jong ni usim asa harangan warra ini kilai dan kat tu ni lesson ki ba musim try pun ki hanga ya ka ban keren mene kat ba nang yak chakmat hari kini ki kilai lipat ki bangan warra ka baningkong ka lesson ban yo jing job ai ka jing jet bandar ringkat lembat upai kadau kebala pelong yo asa ya ka bo job thama yo usera ba dia kon sipai kababun ka jong kalong namar balai baula jet ya ka bo dan ringkat lem bat utrai manga opi ringi dan yo unong shon uni unong shon ba kan jamin sim bat barabor haba wan menyele inga ba de pm umwan menyele tang marwai henry wan ringkat ba ka kenhon ka banga ma pingim la bentip hadu kat no kata ka kenhon ka babon wan menyele ka jing jang jang pe kan uksa ka paka ka bangila ai ban ine tin jang blai ba unong shon bo wan yi ka menyele yang abad pi da ka kenhon ka babon kalong now tu ubre uba songson uba dana po gadara pikin mai mu jisu kuli ka kerteng ka jame ba uju pa wong kumno ka kerteng janga kalong upai ba ne legend na ba ngi long shibon ka tin legend ka thau ne kamot ya ka hon sipai ka ba rew hajar ngot kam de shi ko bong ma robon ka bang ini i na po markas nang ka ba san pila puli ka to mga ban mapi yin yo jinjob ya kita kinong shun ki bawan menyele aka jingim ko janga aka jingim ko jang pitang ada ngijit ya ga ba gindan kat lembar ublay kan bolong usib asahi amala la pijit bandan kat lembar ublay unwan ni kan long hakaliang jonga ba jang pi lada ublay dan hakaliang jang pi wait ubala menyele percaya pi dan mana bala menyele percaya pi dan mana bala man kata pi ni kong yang senang basan dekat kat kendai kai tu ya kata dan menu belak ban selan ya ka ban kene kan tep nak keti ke jong ublay ka beda ya ke jim ke jong pe hanrai manga ma pingin yo penban ya ta ka jingjop ka badan burong kombala job news im asa ya usera lagi jet ya ka bangin dan dekat lambat utrai dan sibun ba kinuksa ki bangala ban ai sepang jong kene henry na kadau jong kapor nganam yo ye ka bangan patai hari kenma ni ko la da mapi pijet bandan abi kat lam baru try pen yo ya na ka jingjop sia ka jingjop na ka burom ong ka keten ka jong try namar kata ak tu ye pi jet bandan rengkat ba utrai tapi kwa ban mat ka jingjop ha ka jing jong pi ka bahala ka sing kelesan ke baar kolong kene
Ken ma ye ka lenti jong ka jingjop ka ba philaya ling ba. Usim asa la yo eta ka jingjop. Kabadan burom persya ya uni usera ubolong uta u raba sipai jong ka Ethiopia. Namar bau blay la don kat lem baru ni usim asa. Pause kani ka jingjop ka jong uni usim asa ipin ban bakalong tang ka khana purskam kai bin man. Balai bangong bakalong tang ka khana purskam kai namar hadin ar posnem kahima juda kelasyawan her ma news im pasyapat batang kendet kekenhun sipai ke jong ha kata kapor ha kacaka ya ke baun kenau ya ke bo blay ulale akapor ya ke bo wilet ma ya usera ulah klet no ulah wat jingrap man naus im ja ke Syria bolong uben hadat ulah klet no ulah klet no ulah klet no ya ke benuat ya ke jingrap no play kadau bo upoi benuat ya ke jingrap no news im jaga Syria namar bo ulah klet lani nyukor ya ta ke jingrap ke jong uplay ka ba ulai rap haki por jong benar kane ke jinglong ke jing im ke jong asa kadairu ka bakan rei ba ke jinglong ke jing im ke jenga ke jong pie ni kisni bangta habawan kan no ke jing pinchoy ha ke jing im lene kan no ke jing tinju bon sin ni aidao bangim la ye ka bangin ya le persya ya ka nyam la ye ka bandum ko ngo ile dihaka rangi klet na pat ye gitu kisni ke ba ublai ulai rap ini bangin job ya ka tu ke jing pinchoy ya ka tu ke jing job benar ngai ba pi ki belangat yau Jesus Christ pilaya ling ba shibun ki jing job ha ki jing pitchoy ha ki jing chinjo ki bawan ha ka jing im ka jong pi lese ki bawan ha ki rukom ba per jing chinjo kabun sin ngasam ni ko ba ki jing pitchoy bat ki jing chinjo kilong ki jo shijo sisa ba ka dar rukom wan jong ka tu ka jing pitchoy ni jing chinjo pat kaya per hari ka thamai te dikejo lese ngan are nuksa kanang ngapishai hasai wan ai nuksa na kane ka jingko abrai jong kado de jingko abrai jong khmat how tai banai lese ka jingpishai ye ka ba kan pen long yang awet pi ye pen hun ye ka jingko abrai ka wan ling ba jong ka jingpet ye ka television ni pet ye ka tv ni ye ka dur ka ba kebab pengki ia kata ka dok jingi ben kuat ka brai ba hata kawan ka jing pichoy rangi namar ha tu ka por ni khat ka pa ka tang trai ka ba chapo e joro jing yo jing chop ni yo ka ching lo bat ngim sim langop aka rai lese mentai ka sngi pat ne mentai ka tayo pat ka jing pichoy ka wan shot ling ba jong ka television kawan pat ling ba jong ka mobile phone kadur ka lapher henry ka jing pichoy pat ka dikeju ka bolong hi ka jing kwa man penhun ya ka pra yang ka do telanangi ken mau ya ka tu ka jing job ka mengilayo men ba ni pet ya ka television ngin yo jing job ru nangi pet menta ya ka mobile ngin yo jing job ha ka ni jing penchoy bangi pet ya ka mobile ru kum jo ka bang mot pedong den man ngai dau ken bong David un sarwai kum ne ka sam ka ba si spotlight ka ba ara ka boong Komen sen cenga tukur kuyu try wat klet ye ki jing le ba ki jong u wat klet ye ki jing le ba jong try namara piklet pinslo kumba pidi ubri ubam ju yat menur ha ka jing job pinslo kumba yat berobor ha ka jing syarem ba nai pila yo jing job teng la pio jing job teng ye ka to ka jing pinsoi pin yo jing job ye ka jing pinsoi ke bangenta kane ka poin ka balai pat to belong ka jingkai na pa jang jang phil ba ka jinglong jing Indonesia masa kata kalong habasha penbet priang sngo ba ka mensem jang jing sngo ret nga sngo pla ba ya ka jinglong ka jing im ka jang ni us asa balai mo nga sngo pla namar ba la itu yu kumuta u great reformer lene unong wanra jing klab abakrao ha ka hima na ka jinglong bam reu blai jang ka hima sa ka jinglong go bereu blai henry wei wala man mudur bakumunius im unut ye ka ba on
le ya kam ke basnio persya sya uni u prophet chong u blay bulong u hanani ban kami u ban set bendi u padom tang kata tang chu hanrai ya ka ban bor ya kata ni ki brigi bekersan ya kata ka jingkreng chong blay limba chong u prophet hanani kadau baro bawi us asa ulong hakan kerkom dan namar habasya penbet kloy ban pediang sobha da ko donut chong ka jing sngorit harai lajet penban ya keban bitar lep ya gini ki syakri jong trai dan kerhai ki beri badan ya kan ke jinglong ha ka jingem ngaru menor ngalong adan ya kum kan ka jinglong hingga sut hopai dan ki beri ki ba laju ong ya nga pastol raja ba PE nu ka jingduna ha ka jingem jinga supa sapen isa pitik ka baca anda ba ngalai i kita gijuna namar ubri tu umbiang ya manga wa pir ngimbiang ya ni telak dan hang ni badang tai ta ba ngimbiang namar bakila ongkom tale ngasu e bangalet ya ban kedo ya ban syam ki ya bangan ya thu ki ba fidan kam penbet hang ni penbet hang tai hari fitik ki baca dan ki bre ki bangai kedo anda bangalet penbet ki bitar man ki dom man agak cakap mungkin mau ke bakila ong ba penbet ni laklet aduk badan kapor ya kabaki sat de kikin kibabon ya kaban nyadai la jong ya la jong lane ki persang abang ngilit pen bet ki persang ya kaban kesan ya la di ban agak jika bikin pediang ya kata ke pen bet ya kada duk cuci ngoret tip na yam pan pediang ya la ka jing bakla kadai ka wei na ka jing pin khia ka ba khamat do ya ka men sim ka jangap jang phe hot ka jing sha pin bet ha ka ba mening kong kam long ka ba so tunat ya no ro ka no disiplin ya ka julong ka ba tunat ha ka ba ni kong he harai hadiah na buat pat ka ne ka pin merne bat ka pin mentoi ka jing im jang jang phe kaman sikada ya ba imei pa namar ngamen shwa na kena ngalong priu belusia pa ajukat ngaru du tayan namar ba ngalusia pa ya gitar bat ki kam kena tapi tip mangi jule hakur kurkom bat imei pa bun sini judat ji shwa nga ba jubam nu ding kanang pembet nga oh aku tu kapor ta ngam ong mei pa tu shwa nga bangan yo ban bet ya syahdi nabut kanang bangan long breu babaha kam jo ngam ta re tu kapor gi ut adi ada nya ya mileniar bumka syu wat phir pilong kam ta han re nda nga reflect biang perkhat biang menta pat iki tu gi syale kedai na kam ta ka cuma to cenga ngalong kum ni ngalong ta na ka jong ki hi dan ka ni ka da ga nyung to shebru so ong kum ni apo nang ka khat a ka khat wei ti kajing seneng sempat baro kam imat minta bakalong ka bakamen henrai ka basungsi penban hadin ka penmi usok basuk hagi tagi balatrai maka usok ka hokken raja mamanga mapi nimkloy bangin pediang ya kajing penbet dang ada nuk jeng soret ngin ha ka juk ka apat ka bau news asa ulah tagalong bahadu kisngi jong ka jingkut no jong ka jingim ke jong om shem lawat ya syu ya utrai balbalai namar ka jing bam kwa ban pediang ya jing penpet ka do jong smoret akatu ya pe ba pen thubot ya jing long jing jong nusip asa hari penjet penban ya ko pen ya kalenti kan kawai dia biangkat ke macingkai jong kakti jong trai nganget bi pelayo mat ke jong kerku ha ka kapor ke bamentan ni ka ketin jong trai kan tuai ni kapor nap ta jong pe long bla kerku ye ke kerteng ke jong me a trai khap ta me bingi yo ye ka ne ka jing hikai na ka jing long ka jing im jong news asa trai ni dan kam trai bi ye ke bangin kemit ye ki kmat chengi shame daga bangia blay ni wan berbor sajan jome kanang bamenyo ban wan sajan sing kebor pat ini benyelek persya iki bo jaga jingdum barok try hikai ini bangin ken mau
Bakladan kapor bamela ajing cop ingi halo jang gijing tunjuk bagi saya bahar kom kanang begini obor turabi igi begini syariat yang pat hamai om haladehi om lagi wai turai pada juga por turai ikai ini pengen long giba keloi begin pediang ya kajing penpet daga download jaga ji solid ngin pediangnya kah nah begini ya hai kelenti pada biang kecam ingat tuai nampak ini bapet giba kami igane ka video pelong ngin turai ki kita akan kiba pertubut ya kajing long kajing kajing me kajing ke kepala kasngi tadu menta bci bam juga tunci sangat wai amen to blame kerku ya pi but nyen saya syam yang pat hui perkapor long bla kerku ke tunjung cisu ubah PPE je ubah ngarung je tadu menta bci depan cekat amen